Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor mynta ka sngi. Dang phra bnai ka jingjia ha Lapangap kam pat ai jingshngaiñ ïa ki paidbah nongshong shnong namar ka jingïakajia khappud hapdeng ka Assam bad ka Meghalaya. Uwei u nongrep ba la ithuh kum u Telmi Talang, 31 snem ka rta, u la shah pynïap dusmon ha ki runar kiba ym lah satia ban ithuh ha ka jaka rep khappud Assam Meghalaya ha Lapangap. Na ka liang ka kurim jong u Bah Telmi Talang haba ïathuh ïa ka jingjia ha ka step 29 tarik u Jymmang, ha kaba la lap pat ïa ka met kaba thiah lyngktar ha ka jaka rep ha Lapangap ha ka 30 tarik u Jymmang. Shuh shuh ka kurim jong u Bah Talang ka la ïathuh ba u la mih na ïing dang step ha ka 29 tarik ha ka por kumba 5 baje mynstep ban leit jngoh ïa ka lyngkha rep. Ka la lyngngoh ba u lok jong ka u la jah bad ka la tharai ba u leit sah sha ïing ka kmie. Kumta ha ka step jong ka 30 tarik ka kurim jong u Bah Telmi Talang ka thmu ban leit wad. U wan phai u ksew ba ju leit bud ïa ki kynrad sha lum sha wah bad ka ipher ïa ka rukom leh jong u ksew bad ka jingjaw ummat jong u. Da ka jingwan phai u ksew sha ïing, ka kurim jong u Bah Telmi Talang ka la sngewthuh ba ka don kaei kaei kaba sngewsih, kumta ka leit bran bran sha jaka rep ban leit wad bad u ksew u la ïalam lynti ïa ka kynrad ha ka jaka thiah ïap jong u kurim. Tang ham khana phi ïa ka jingjia jong u kurim jong phi. Ïoh ha ka 29 tarik ïoh lai u sha hali. Dang step mih u la ïung. U por 5 baje mih u la ïung. Lai sha hali lypa li em kita ki tadong mo ki wadiang doh u. Ong u lai nang step ïa u li pynkhai kita ki doh. Hana kata ka sngi. Kut sien wa lai u. Bun sien ma ki sngi wa ju lai u. Li diang doh kamni. Poi kata, poi ka 29 tarik. Lai nang step. Kaman ki por lai u kam. Ju poi ba u cha ïung. Wan u di te poi ba u cha ïung. Ka kata ka 29 tarik. Kat wa ïang, chi sngi wa ïang, ïang u. Ong da u poi di te ïa bam jalang chirup. Chi sngi wa ïang poi re. Isi ïa le nang ïang hi. Boi da sa u chiong ki bei mo. Chiong ka kong mo. Boi da wurnia da ne u chitai na se. Isi ïa le dep ïang poi. Chi ai step ha 30 tarik. Chi ai step. Dang ïang hi sa chi por. Pyrkhat kyrngang tip chino ni wa lai. Poi de re de kat ni hi de nin wan nei poi re. Syndet syndet. Na ai jai kon. Syndet syndet poi te kshaw kshaw le. La bud ba u la kata ka step hi wa lai u. Bud ba te kshaw. Te kshaw le chi sngi chi ïaw hi em ruh poi ïung. Te pyrkhat i ba ïoh te kshaw le chi ruh ba u hi u. Manda poi te ka step 30 tarik. Poi te kshaw. Na poi te kshaw. Nga te kylli sei o, ïa te kshaw. Chino Kynrad mi. Dem u, dem u kria u di khlieh am tu na charot. Mata dem u chapoh, temo ki kti ki khmat u. Nga da ïeng ïa ite u bam, dep pyndep ei jai te ki khon da ïeng ïa te pynlang da bah te ki khon da lai sha ïong ki bei. Te u ksaw lai ïalam ïa sha lyngkha. Oh. Lai sha ïong ki bei te khana ïa ki bei em poi re. Da nin step lai em poi ïung da nei step la em poi. Ki bei te li thuh ïa ki, ki bei di te te li thuh ki kong, ki payu hi u, wa ki kong kynsai. Li thuh ki bei ki te ïa lai i cha li te chem. Poi te psiah i ha trep chwa. Em re ïa le, em re ïa i pait i harud. Pait i la rud ïong trep. Ïa i sipar. Nang pait shu i situ shini nang boi de em te sipar de boi de wurniaw shu hali cha kylla haroi te i wa bait i hali. Ïa leh li jingit shite. Khriaw khyrngang i se. De em re chem sa kata ka muna keny. Chem te muna keny. Te nei ta ban pyntip phi cha chnong cha thaw. Mane chem di. Chem te muna keny te. Kher i rap cha wah ïong te ka hali. Te chem mani. Ni. Chem mani o po a jrong. Te ko baw chara. Po ali. Nam te pon u di che chnong. Agi we chnong.